Paralog ngakwa ban wanra hangne menta ye ke we ke jingja. But let's say kane ke je thu khana kan sap pen lengo ye phi. Kane ke je thu khana kadai saphang jong ke jing im jong we ubru uberuspa. Katba udang shong ha ke we ke kali ke ramdor ke jong u ke fortuner. But hakmat jong kata ke kali ke jong u. But na pedeng jong kita kinong kram. Ka we ne ki kadai ke kurim ke beladab ban ya khlat bat u. Bat kane kade ke jingja ke basisha ke bala je hapo jong ke nongba karachi. Kade hagapor menstap hapo jong ke nomis chorongi jong ke karachi. Hagaba manla ke sngi hangne ke don ke jing blok kali ke besir khaibha. Bat ha kata ke jing blok kali ke we ke kali BMW ke berongli. Kala sakut hagata ke jing blok kali. Bat ha kene ke kali usyong u imtias amat. Ubala tip ru ye ke nam ke jong u kum uwe neki hespa haringkat ba u driver u jong u. Kat ba ke dang temu ban lek Lahore ha ke we ke meeting ke ba don kam ke jong u. Haba ke ni ke kali ke jong u ke poi ha ke ni ke jaka. U imtias ula ong yu driver u jong u. Snobha ban sange khindiat. Ban pek ya kata ke jing blok kali ke besir khaibha. Ka e ngen le wat hapdeng jong ke jing bun kamru. Namar jong kata ke jing blok kali. Bat kila don sibun ki bru. Ki bala yang hajan jong kata ke kali ke jong u. Kumta kam sebla don ke jing mentoy wat la ke don ke jing kriki katnu ru namar ke jing blok kali. To ngen yach suki. Bat ngidang don ru sibun ke por. Bangin poi syakani ke meeting. Bat une driver jong MTS ru ula pedang ya kata. Ula sange ya kata ke kali ha kata ke jaka. U MTS ula yu i. Bagi don kato kat ne ke long kemi ke don saudong jong ke kali ke jong u. Haringkat bagi khon ke jong ki. Bat ki ne ki teman ki pong ru ye ki jan ki bajat. Bat ki bru ke bela teman. Bat ka dur khmat ke jong ki. Kalong ke ba i syok telot bha. Bat ke ba i omdon manu bai rap ye ki. Bat ka ne ke dur khmat ke jong ki ke ya thu yu MTS. Bat haringkat bat ki don ru ki khna rit. Kum tau la Korean way bru hang ta da ke lo ong bak. Kum no ba ki bru ke pong ye ki jan ki ba je clear. Kila ban lek charum saneng hapo jong ke nongba. Bat habau yo i ye ki u MTS ula perkhat ba. Kini ki la bandai tang kin nongkrong. Bat habau yo i ye ki ya ka bakum ke jinglong. Ka do nut jong u ka namar udai ubru babha. Bat udon ru ye ka mensim ban ya rap ye ki wepat. Bat kwa ban yo i ya ki bakum kini. Bat wat la kat kita ki jingbun kam ki jong uru. Udai ubru ubayarap ya gitu ki badon kam ya ke jingarap ha ke jingim ke jong u. Bat kata ke de ke jinglen ke jong u. Wat la da udon hapdeng jo ke jingbun kam ha ke kam ke jong uru. Ula ong yu driver u jong u. Snob ha ban pen hiar ya ke to yit kam sepo. Bat uta driver ula pen hiar ya ke yit ke jong u. U MTS ula sim ya ke back pisan ke pla ke jong u. Bat ula sim katu ke ne ke pisan ke ta ke back ke jong u. Bat ula khot ya ki ne ke long kemi nongkrong. Bat ula ai mar san spa tingka ya ke we pe ke we ne ki ula khi bat ula ong ba. Sim ke ne pendon kam ye phi. Bat thit AA ban bam na kap da ki khun ki jong phi. Bat ki ne ki kin thei nongkrong ki la sim ya ke pisa bat ki la kirkhu kerdo ru ye u. Bat suki nang ta ki la lek no sajngai nang ni. Bat kata ke jing blok kali suki ke la sedang ban laj. Ini u driver jong MTS ula sedang ban penkhi ye ke kali syakmat jong kata ke jaka ke bakikiyang. Bat dei ha ke bakum kata ke por ki khmat jong MTS kila poi ban pech sha ke we ke kenthei. Bat kani ke kenthei kala yang hajan jong kata ke yit kali ke jong u. Kala tit bun sin ya kata ke yit bat kala ong. Sar pen ai yang akum ba phi phila ai ye ki we. Bat haba ula yo snow ye ke sur ke jongka u MTS ula kendit hangta. Kadur khmat ke jongka ke dap de ke jing i thai bat ke jing jaklia. Hanrei imat kani ke de ke bru ke bala ithu i thau teng hangno re hangno ula prkhat hangta. Kumta khuk khak ula pen hiar ye ke yit ke jong u bat ula ong ye ka. O dei ma phi. Phi dei ke ma jebin am bat kata ke kenthei ke la pet yu MTS. Bat kala sange kendit ha ke ba ki umat ki jongka ke la tut na ki khmat ki jongka. Bat da ke sur ke bajam kala ong ho ngadei ka majabin bat haba u MTS ule snow yakani ka do nut ka jung u kala kende hagba kum ka por hagba u MTS ula ong ba kane kam syam na dei tang ka parlok hanrei ka dei ka lok ka bangang la dap ban ya khlat bat ka ta ka jia khlat ka jung u bat ka majabin ka dei ka bala jia kum ba saus nam menshwa kum tau MTS ula le rain bat ula lingo hangta bat ula kali ya ka majabin bat ula ong balai philong hadu kat ni Pidei ke samla ke bawan ke longying longsam ke babit ke babiang. Haga por ya ke bangang alia klat bat pi haga ying bisar.
Pilayo ya ka pisa na nga kumbasan tolak bat wat laga taru pidang krong hangne hasurok menta ba pinhaban lek na ka wei ka jingkhang sa ka wei pat ka jingkhang balay majabin piladai ban yo ya ka jingim ko sukha ha ki sngi ju ka jingim ka jungpi hanrai balay pilong hadu katni bat marsin yo sngo ya ka ne ki umat jongka majabin kilasdang ban tuit na ki khmat ki jongka bat kalaong imtias ayanga khendet kapor ngan saya thu yapi yaki ki baro bat u MTS ulaong ya ka majabin to ngan le ya kani shong hadin jong kani ka sit jong kani ka kali ka jonga u MTS ulaong yu driver u jong u pli ya ka jingkhang ka banadin bat uni u driver jong MTS ula pli ya ka jingkhang bat ka majabin ru kala shong hagata ka kali bat hadin ka to ka ne por ya ka baka kala shong hapo jong kata ka kali kiladon kat to kat ne ki nongshong dukan bat ki bru ki bayat najan nang ta kila arta tin bha ya ga jingle ka jong u kila nang perkhat ba hato uni ubru ubarus pa sha ban shong ya ga ka kinthai ka duk hapo jong ga ne ka kali le se ka don ka nu ka du ka jingthmu ka basnu bat tang khindiat por ki pat ba kilia lum ha ga ta ka jaka bat kila sedang ru ban kali jingkali kai kene ke jingjia nangno phishim ya kene ke kinthai bat baro ki badon hangta kelas dang ban tharai sniu ya uni ubriu bat ki babon ki kinthai ki bapan ye ke jiarap bat ngi yu iru ba ka majevin kadon hangni bat hangni kele kali ye ka majevin ba hangno phimut ban lek bat uni ubriu hato ulara bor ye phi baro ki bayang hangta kelas dang ban pasio uwei pat bat kele ya ong ya uta ubriu ba phile ayu bat baro hangta keliapet hanrei ka majibin pat kala ong une ude ukurim ujonga ubanga ngladab ban yakhlat u imtias amat ngakwa ban lek bat u namar bangadon yalaga jong gamon ke jonga bat sham la penbor yanga bat hangta kita ki paiba kilas dang ban long jai bat kidang don ru katto ke digi bru ke badang ya pasio halor jong ke jingjia baro don katto ke ne ba ong ba imat uni ubru ude ubru uberus pa kumta balai ula bania shonglang bat ke ne ke bru ke baduk hapo jong ke kali ke jong u kumta lati kena ba kilak bandon kinori kino kidau le se kilak bandon katto ke ne ki jingthmu ke basniu bat haba uyo sngo ye kini u MTS ula sedang ban bitar hanrei ula persang ban penjai-jai yaladi namar ba utip lada ukren hagabakum ke khlipmat kan sanang mi bon ki jing kumta ula ong ya ka majabin wan tung ni lek no nangni kumta u driver jong MTS ula start no ya ka kali ke jong u bat ki le lek no nangni bat u MTS ula lam ya ka majabin sha ka we ka hotel hajan nangta bat ula airu katto ka ne ka pisa shanu driver u jong u bat ula ong ya u ba un lek sapo yo Thet ye ki jan ki babha bat ye ki juti bat baro ki jingdon kam jongka bat uni u driver jong MTS vot ula lek chapo jong kata kayo bat tang sipang ula la ban wan pai haringkat bat ki riam ki bi tenat ki juti bi tenat bat ka wei ka pla ka rit bat u MTS ula ong ya ka majabin bakan sngop haban lek ha kata ka kamrasum jong kata ka hotel bakan sum kan sat bat bakan phongru ya ki jan ba ki juti ki badang thamai bat ka majabin ru kala le ye kata haba kala dab bat kala wan phai ringkat bat kita ki jan ki bathamai haba u MTS ulayu i yaka ula lingo hadu kata ha ka ba ula perkhat ba hadu katno kata ka jinglong jingman ka jongka kat hadu ba kala penkala ya ka jingim ka jongka hanrei ka jing bhabru ber ka jing jamnut ka jongka kadang long hi kumju bat haba pe ya ka majavin menta karalong ka bakham bhabru bunsa ban ya ki por ki bala dapru karalong kat kata ka nonglik kurim ka badang thamai u MTS ula ong ya ka menta ngan lek chalahor namar ka don ka kam ka bakurki lada PI khindiat ka por yanga ngan sawan phai biang la shai hagari ka ju ka hotel banwan ban ya kendu kerpang bat phi ka majabin ka la ong hooj ka biang u MTS ula ong ba phila ban ya kendu yanga tang hapo jong ka ni ka hotel bat phimla ban lek hangnuru bat ula ong ngalade penbit penbiang manga baro ya ka bam ka di ka jong phi bat u MTS ula ong yelo jong u driver u jong u
baun penbit penbiang mau ya ki baro na kamta ka majabin bat ulong ngan sawan biang lasai dang step prangap banwan ban ya kendu bat phi bat ka majabin kala ong hoit ka biang bat kala rung no hapo jong ka kamera tias ula lech salahor bat ula poi halahor bat ulala ban pendap ya ka kam ka chung utang ha ka shisngi hanroi ha ka mit haba uthya ha ka hotel hapo jong ka nongba halahor tias la ban yo thya yo dam ha ka mit nang ta haga wipat kaliang kama jebenru kandom la ban yo thya haga tagamit baro simit namar baro arngut naki kidon hapdeng jong ka jing artatin daga ba kila penlut por baro simit daga ba thya pelup daga ba thya lendang baro simit kumta haga sgi ga bot tes ulami na Lahore bat ulawan pai kloi ka bala abo un poino hapo jong ka ta ga hotel bat haba upoi hapo jong ga hotel ulalap ya ka majevin ba kaladon khendiat ka jing kaladur hadin katto ka nepor baro arngut naki kila sedang ban syong bat ban ya kren hangta ka majevin kala sedang ban ya thu ya ka jingjia jongka bat kala ong ha ka jingsisha kam syam la dei satya ka mon ka jonga ban ya khlat no bat phi tes ula ong ba balai pat phia khlat no kala ong ka jing ya shongkha ka jongi kadai na marba ki bahaying hasam ki jonga ki yo ya ka spa ka jongphi nagata ka daw ki ong yanga bangan ya shongkha bat phi utnga jong ka para ka jonga bat uhaman ujonga ki dei ki bru ki balalot haba ki wan ban ya kendu bat phi bat haba ki wan phai haying bat ki la ong ba ya kata ka jing shongkha ngin ya pen bai tang hapo jong ka ying bat ki ki balaja hadin jong ka de ka jing shongkha ngila hab ban suya khlat no namar kata ngila ban sim ya ka pisa bat ngibu ya phi ha ka jingsuk hanrei haswa jong ka de ka jing shongkha ngam tip ye kine baro hadin kattu ka nesnam na ka de ka jing shongkha kila berngam yanga bat kila penbor yanga bangan ya khlat no bat phi bat kila ong yanga ba kisu pendon kam ya ka spa ka jung phi bat kila ong ru ba pensayo ru sibun ka pisa bat ngi baro ngila haban sedang ya ka jingim ka batmai kumta ngala sya yalam bakla hakiktin ki jongki bat hapo jong ka jing bisar ngala haban pha siu ya phi hadu kumba san pholak bat phiru phila a ya ka ta ka pisa bat kat badang shong ha ga ga hotel ka majabin ga lapteng ya ka jiathu khana ga jongka hadin jong ka jing khlat hemen jong ka longying jong ka majavin bat ka kurim ka jong kila kini lut baro ya ka de pisa ka balong hadu kumba san pholak bat kila ong ba kin sa pentit ya ka we ka flat na ka ta ka jongka ya ka bakan yo ban shong kurim biang khnang ba ngan yo ban sedang biang ya ka wipat ka jingim ka bathmai bat suki ka ne ka pisa baro kala jana kurim jong ka hemen ka jonga ula penlut ya kene ki pisa baro haga kam business ke jong bat uni upara ujonga pat ula penlut ya kene ki pisa haga kam shongkha shongman ke jong bat haba kene ki pisa kala lut baro kumta ka ying kesam ke jonga kala be no yang sabar na kene ki ying bat wat ki kimi ki pa ki jongaru kemsyam la kersan yanga bat kila ong yanga pha phladap ban ya khlat balu jong ulok ujong pha bat deiru ma pha kabla penban khya ya kene ki ying kesam ke jongi hi baro kawai bat dei hangni ki umat kila jaw nagi khmat jong ka majavin bat kala ong ngam don de ka wipat kalat imtias don manu bayarap yanga imtias namar ba ngala sya ngat haga jingram jong ka jinggesam ha ka ba kila penjot ya ka jinggesam ka jonga ulok jong ka man ka jonga udai ubru ubasarong bha bat dei ma ubala penbor yanga banne ya kini ki baro bat ngaru ngala sya yalam bakla hakiktin ki jong bat mentah ngala haban wan hangni hasurak namar ngala sya brat haga ying ka nga ngadon namar kata ngala haban trei haga wipat ka ying daga nga haban pen khut ya ka ying gasam bat kat ya ka nu ka kam ka ki ai ngala haban trei ya kata hanrei kine baro kila su pendon kam yanga bat kila su le ben yanga bat haga ba kadu ka penlong yanga bang haban mi no na ka te ka kam ka bang ngatrei bat ngala sedang ban lek krong no ha ka surak ba ha ka we ka sngi kat bang ngadang krong ha ka we ka station kata hapo jong ka nome stri rangi ngale kendu bat ki kattu kat ningut ki nong krong bat kiru kile lamlang yang ringkat bat ki bat ngaru ngala litlang bat ki namar don de ka wipat ka lenti yanga kumta ngala ringkat bat ki bat suki ngala sedang ban krong kum ba krong maki
ngas ngotu bagani kedai ke babakla Henry Omdon de weipat kalenti yanga hot ngalia songkha bat phi Henry hapo jong ka donut ke jonga bagani ke ju ke jing it ke bangang don menswa ka dang don ru hadu menta bat ngala sumaru yakidur ya tho jonga bat phi baro ki badang don hanga hadu menta namar dei tang kata ke jingkerman ke khadu ya ke jing im ke jonga bat haba ulayo sngo ya ke jing thu ke jongka baro u emtias ulas dang ban kendit ki umat gilas dang ban jao nagi khmat ki jong u ha ka ba u ula perkhat kumno ka jing sarong jong u wi bru kala ban penjat ya ka jing im jongno si jing im u emtias ula ong ya ka majabin ba imei jonga ijukran barabor ba ila kwa bha ban yo i phi balai phim juwan ya kendu batka ka majabin kala yam bat kala ong katno ngadap daga jing sngo le ran emtias bakumno nganwan bani kendu yaki haba ngale kat kini ki kam ke bakla persha yepi ngalanang perkhat halade baka kemi jung emtias kan om mapsu yanga lanuru namar ka jingle gejonga bat kani ke jing kran ke jongki kalane hadu kumba khat ar baje siteng met u emtias ulaang ya ka majabin ba watla menta jong ke janmet ngadang don sa ka wipat ka meeting hapo jong ga Lahore ngahaban lek biang menta syapo jong ga Lahore lada pi ayanga ya ka jaga sa la hangno pisa ngan sa wan pat ban ya kendu biang ye pi ka majabin kala ai ya kata ka jaga sa ka jongka ha kata ka wei ka yingrit ka baka ka shu sa wai bat u emtias ula lek sha Lahore bat hadin bolola ban pendap ya ka meeting haba ula lek ka jingthya ka jongu kala jia kumju kata ka jinglong kumba kala jia men ha ka to sisen hashwa bon lek phai biang sha ka hotel ka basa ka majabin ha ga ba ro shimit sham la yothya satya ula perkhat sa tang shapang jong ga majabin dagba ula perkhat ba lada ga majabin kalale ya ka nu ka kam ga bakla hanrai nga yu i ka donut ka jongka ka long ga khut kane ka penpau ba kam syam la dei satya ka jing bakla ga jongka hanrai ka dei ka jing syak berngam ha ga ying ka sam ga jongka hatu ngan ai lat biang menta sachisin pat ya ka ba gandang don hasenda jonga nangta sahaga wipat ke benta ke longba ka majavin ru kam yo thya yo dam satya ha kata ka kamra ke jongka ha ga ka kala perkhat marwei da ga kala ongba kumno u emtias ula buram hadu katne yanga habakat gitu ki jingle ki jonga persha ye u bat hato ngalong mo ka ba bidor yelede ban ye kendu biang bat u ha ka sgi ke babut ha ka ta ka sgi ke babut ha ka ba u emtias ulala ban pendap iki kam ki jong u hapo jong ka nongba halahor bat ula wan phai hapo jong ka Karachi bat ula wat ru ye ka ta ka jagasa ka jongka ula wat ya ka ta ka jagasa ka bala ai da ka majavin kum ta ula rung ha ka ta ka nongba ban wat ya ka ta ka jagasa jong ka majavin kabadon hapo jong ka nomis chongragi u emtias ulawat ya kata ka jaka ya ka bakka ka dap ban batai bat ulas dang ban wat benya hangta ya ka majavin u emtias ulapoi sya kata ka surak ka badon shibun kilat bat ulas dang ban wat ya ka majavin bat ka majavin ru ka don hapo jong kata ka surak bat ka la yu i u da ka jinglengo ka bakrau u emtias ulaong ya ka majavin ale wan bat nga shong hapo jong ka kali bat ula pensyong ya ka majavin hapo jong ka kali ka jong u bat kile ya lek sya kata ka jakasa jong ka majavin bat kata ka kamarasa jong ka majavin ka long ka red bha ka don ka wei ka jingthya ka balarim bat ki ei badon hangta ki dei ka pai lengkhot lengkhai bat ha kata ka kenro ulayu i bagalas din ya ka dur ya tho jong u emtias bat ka majavin u emtias haba yu i ya ka de dur ula sange bat ula kali ya ka majavin balai hadin sausnam baga jia khlat ka jongi ka dap banjia balai kini ki ei baro ki dangjia kumne balai phibo ya ka dur hangni ka majavin kelas dang ban yam sngosi hangta bat kala ong yu emtias ngam kwa ban ya khlat bat phi hanrei kidei ki bahaying asam ki jonga ki bala shim ya ka sanjam ka babakla na ka jing im ki jonga bat hadu menta ngadang i ke phi khampalat ban ya ka tu ka bangang la i ha ka por ya ka bangi ngidon ya ka jing tho shangkurim kumta kani ka dur ha ka jing im ka jonga ka dei ka ta ka jakari ya ka jing kan mau ka berim ha ka jing im ka jongi habang ayu i ya ka ne nga ju pentengan yeladi
Bat lese ha ke wei ke sngi. Baro kan salong ke babha. Kumta ke doknot jong u MTS kala bat ula ong ya ka majavin. Majavin watla pilale ya ka babaklaru. Ka doknot ke jong pi kadang long ke bakut hadu mentah. Majavin ngala ban map ya pi hanrei. Ka ain kala dap ban pen ya klat no yengi. Bat ka doknot ke jonga ka terang ban yarap ya pi. Bat hangi u MTS ula ong ba imei jonga ila kwa bha ban ya kendu bat pi. Hato pi kwa ban ya kuren bat ka. Ki khmat jong ka majavin kila pernai. Bat kalaong hooj MTS. Ngakwa bani kren bat imei i jong pi. Kuk kak u MTS ula phone ya ke kemi ke jong u bat ula ong. Mei. Ngalaya kendu bat ka majavin bat ngalaya kren bat ka menta. Marsen yos ngau ya ke sur jong ke kemi jong MTS. Ka majavin kala sedang ban yam da ke jing ngau si ke bakrau. Bat ka kemi jong MTS kalaong kun. Hangno pidon menta. Ngalakwa bha bani kendu bat ban yu iru ya pi. La ong ka majavin ya ke kemi jong MTS. Ka majavin ka la ong ya ke kemi jong MTS. Mei ngalale ya ke kam ka babakla shisha. Hatu pidang la ban map yanga. Kumta ke kemi jong MTS ka la ong. Kun ki jing bakla ki day tang ki jingle ki jong ubriu. Pi day ka persa kurim ke jonga. Barabor nga it ya pi. Kumta u MTS ulayalam ya ka hapo jong ka ying ke jong u. U MTS la ban kentat ya ki kentin jong ke kemi ke jong u. Bat ula ong ya ka majavin. Ale wan haying bat nga. Kumta ka majavin da ka jing ngau artatin. U MTS ula ai haka ya ka jing shania. Bat kala shongru ha ka kali BMW ke jong u. Bat ula yalam ya ka hapo jong ka ying ke jong u. Hadin bakila poi ha ka ying ke jong u. Ka kemi jong MTS kala priang ngau ha ya ka majavin hapo jong ka ying ke jong u. Hagaba kani ka kiau kurim bat ka persa kurim kili kendu bat kili piam biang sa shisin kawai ka wipat. Bat kila sedang ban yam kawai hadin ka wipat. Ka kemi jong MTS kala dok ya ka shalang mat jong ka majabin. Bat kala ong kun pilawan pai biang menta. Hato pi biang nadong sedong. U MTS ula ong sa ka kemi ka jong uba. Mei kala shim hadu kumba san po lak AA nanga. Hato kadang don hok mo. Bandang pediang pat ya ka sa shisin menta. Ka kemi jong MTS kala jubab bat kala ong kun. Lada ka jingba kla ka diamond step. Lada kan wan pai pat haga por janmit. Bat ya ka bakum kata kim syam la khot satya ka jingba kla. Ki jingba kla ki day tang ki jingle ki jong ubriu. Lada kan kala bamut pi day ban map ya ka. Kumta u MTS ula map no ya ka majavin. Bat haga kam ka jong u. Ula ai haka khendiat ya ka jingkit klik. Knang ba kanla ban shania haladi. Bat ka majavin sukijai. Kala yok pat ya ka bor ke jongka. Kumta u MTS bat ka majavin. Kidei ki priuk bi it bat shania iwei ya iwei pat nadu kata ka bor. Bat ke lasdang ru ya ka jingim ka bathamai ka jongki. Nawar kata kane ka jia thu khana ka hikai yangi ba. Kador jong ka jingyadei kam syam ladei satya tang haga spa. Hanrei ka dei ka jingshania bat ka jing it. Namar jong ka jing ngau sarong. Jong ka jing kesam jong ka majavin. Kala wanra ya ka hasurak. Hanrei ka jing spon jong u MTS. Bat ka jing map ka jong u ya ka sai si sinpat. Kala pen kala thmai ya ka jing im ka jong ka. Ka jing kwa brai ka penjot ya ubriu. Hanrei ka jing ngau lam bat ka jing spon. Ka penyes nok pat ya kata ka jing adei ka bala pat ka bala pra. Nang ta sa ka wei pat ka jing hikai lingba jong ka jing thu khana ka bangiyok ka long ba. Ka jing buram yu ubriu kam syong ha ka jing long jing man ka jong u hanrei ha ka dok nut ka jong u. U MTS haba u yu i ya ka majabin kat ba ka dang krong hasurak. Bat haba u la ithu ya ka om namar ki jingle ki jong ka ha ki por ki bala dap. Hanrei ya ka dor jong ka namar ba. Ka kadei ka briu. Bat haba u itu ya ka. U kwa ban pen impat ya ka wat hapdeng. Jong kita ka jingle ka jong ka. Ha kita ki por ka bala dap ba ro ru. Kumta kane ka je thu khana ru kala kut no hang ni. Kumta ayu pis ngau halor jong ka ka jing thu khana. Kumta lada pis ngau tanat ya ka je thu khana sngob ha. Sa like ya kani ka video. Bat kata kade ka jing pen selur ka jong pi. Banganang la ban penmi ye ka bakum kade ki weipat ki video. Ha kade ki por ki ban dangwan. Kublai sibun tat hadu baikendu. Ha ka weipat ka video.